Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nagimat-gimat jonggane ke janmit sengi baar ngini phashwa syakimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Ka Nongstoin Block Congress Committee kala shimnya karai ban pha ya ka kerteng jong uba GNS mertong kumu kertong ke seng Congress na Nongstoin constituency syaka election MDC ka ban salong shen. Ya karai la shim ha ka jingyalang ka balalong ha Congress Bhavan Nongstoin ha ka balaya menjur lang da ka jingyalang barok kawai harengkat ka jingidon lang ki Nongpek Perman na ka District Congress Committee. Menteri Rangba jong ke Jylla Konrad ke sangma ulapan bena bak sorkar Jylla kala dep mang pisa ban penhe ya ke surok wailoi mau kerwat ha ke jinglut ke bakot kumba shispa arpo klur tengka ke balayo lengba ke World Bank MITP2 road project ha ke ba sien tang sudep penkre ya ke detailed project report on sakot tender no. Hagajo Khubor, Menteri Rangba, ulapan benaru, bagi sorkar Jylla kala trai sitom haduk kata-kata ban kentiu ya ki kam jengok kai Pyrthei, ki ban pliru shibun ba ki lad yo kam yo jam, ya ki samla ba klem kam klem jam, bat kumta sorkar Jylla kala ya trai lang, bat ki dor barsinong rengkat, ki trai kendo naga benta ban kentiu ya ka kam jengok kai Pyrthei ha Southwest Khasi Hills District. Director of School Education and Literacy, Swapnil Tembe, menin kasngi ulapan mi ya ka hukum babaro ki skul ki bahap po ka jaka municipal ki deiban kanglut ha ka shipo Tarik Nohprah arjar arbsau namarba kan don ka jing dehengkali ka besyirkai na ka daw ka jing wan ruai jong Brian Adams hamaran polo. Hagani ka hukum ulatho balapan mi ya kani ka hukum deileng ba ka jingkerpat jong Director of Tourism jong sorkar Meghalaya. Uni udai ubnai ubabaro ki kena ki bahapo ke kelas 10 kila yok syuti bat ki badang long school menta ki dai setang ki kena ki badang penkre bania kon ya ke examen metric bat ke kelas 12 kumjur ki kena kelas 11 ka Batesi TV kala persyang bani keren bat katto kat ningut kino hikai ki bemkwa ban penpau kerteng Jylla de namarba kaya takhu bat katenat education. Kila ong bakane ke jingle ke sorkar ka khtab ha namar ba ki klam aipor pa ban pentip syaki kena hanrei la syupen mi kensan ya ka hukum ka batang sisi. Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke sangma menta ke singi ula play paj ba ya ke yeng na ke benta ke science section jong ke science block hapo Snaps Aim College mau kerwat kebala bay haduk sau klur tengka lengba ke rusa 2.0 kata kentup ya ke yeng ki furniture bat ki tiar-kitar na benta ka laboratory. Konrad sang mau lapan benapat baru baun ai jinyarap mardor hadu arpo lak tengka na ka benta ka jingtei ya ka multi-purpose hall lengba ka Chief Minister Special Development Scheme bat kumjuru ka school bus na ka benta ka ni ka college. Ka kenhun ginong hikai school ki badon hapo ka Shatri Meghalaya SSA School Association Central Body kum shibentaban pensyai pajba syagi para no hikai halor ki mat jing dawa ki ba kilabu syak sorkar kan sapelong da ka general meeting ha ka khan riu Tarik mentau benai. President uba Aristotle Rembai ulapan tip bakani ke general meeting on pelong hamadan student Jylla hakapor khatway bejimen step. Ki pait reungait ke balang Catholic kila wani shimenta Shirham syaka procession Eucharist bala pelong shisen shisnem daka Cathedral Parish Jowai hag singi blay hamadan Marian Hill Jowai. Shua ke jingyat procession la pelong ya ke jing kenyamas Eucharist bakhut ke bala pendep do Most Reverend Ferdinand Kar Didi Bishop ke Jowai Diocese harengkat ke jing senran lang ki lengdok so blay napok ke diocese bat nabar. Hagani sengi ladon haduk prapongut ki kenarit shenrang bat kentei ki bala yok diang ya ka communion bakhut hagasin banengkong bat san pongut ki samla shenrang bat kentei ki bayok diang ya ka sacrament jing penskep. Kayeng bishar Meghalaya High Court haka khandai Tarik Nohprah arjar arbsau kala hukum ya ka Central Bureau of Investigation ban aitik tang ya ka thup jongki nongsha ring saipla ha ka jersey pamsap tep kam no hikai house nem arjar kandai ha ka ba ka Dr. Amperin lengdo ka balong ka menteri jong ka sorkar Jylla kala pau kerteng lang ha ka ni ka jingjang.
Haka hukum bala penmi da Chief Justice u IP Mukherjee ula ong. Yaki nong sya ring sai pla bom dan kam bat yaki sakhi sabut bom da don kam daiban kiar. Bat tat haduk baya ka tup kerteng bala ai da ka CBI on salak ban IT da ka Criminal Court. Yakane ka kam on sa syong bishar biang haka arpu tarik urempang arjar arpusa. Ka kenhun menteri jong ka sorkar Jylla hanin ka sengi kala menjur ban penlong no ya ka election ha khasi bat Giant Hills Autonomous District Council. Menteri rang ba ka Jylla Konrad ke sangma ulayatu ba menta ka sorkar kan hap ban pha ya ka rai syaulat ka Jylla nagabenta ban ai menjur. Ka Jylla kenhun menteri jong ka sorkar Jylla hanin ka sengi kala menjur ya ka one time special plan nagabenta ban ai pisa kum ka jingkersyan syaki nongtre jong ka maumlo Chera Cements Limited on dala kangkerdep yakani ka karkhana. Menteri rang ba ka Jylla Konrad ke sangma ulayatu ba lakumnu kumba shispa klor tingka AA ke sorkar kan hap ban bay ya ka jinglut jingsep ha ka ba ai ya ka voluntary retirement scheme syaki nongtre bat kiwei de jingsi. Ka kenhun menteri sorkar jong ka sorkar Jylla kala shim ya karai ban penrung no ya ka science stream hagi college sorkar bat kuntup ya ka sora government college ka William Nagar government college ka Bagmara government college ka Mauplang bat ka Mahendraganj college. Ka sorkar ka kwa baki college sorkar ki deban don ya baro ki stream kumbalong lem ki weipat ki college hagani ka Jylla. Ka sorkar kala shimru ya karai ban tep kam kat kum ka jingdon kam hagini ki college. Ka Saint Right Higher Secondary School Jowai hinin ka sengi kala rakhi ya ka Diamond Jubilee lani ka jingdap henri post nem ha ka jingyai lenti bat ka jingshakri jong ka school ha ka pule puti naduk belasdang ya ka house nem khat khandai spa henri post sao. Lapun pu pun pieng ya ka ni ka sengi da ki jingshat bat ki jingruai balai shimenta da ki khanas. Bunsin ki riu kentei ki jubure bat kim junut satya ban pla haba ki mat ya ki jingsha thombor hala ka jong ka yeng ka sem. Ya kani lapan pau daga district social welfare officer ka kong I Karshandi haba keren ha ka jingilang balungkot ban yalap pat ba halor ki lat jingyarap ba ka office social welfare ka juyarap syaki kentei bat syaki kena haba ki mat ya ki jingsha thombor hala ki jong yeng ki sem. Syuagani kinong tray jong ka office social welfare rengkat bat kinong tray jong ka state sankalp hub for empowerment of women kinong tray jong ka IIPS Shillong ki heprit balari bat sumar ha Ferrando Transit Shelter Home Maulai kinong tray jong ka Meghalaya State Rural Livelihood Society ka DLSA ka One Stop Center ka Women Helpline bat kinong tray Anganwadi kila yait rally na plau jong ka State Central Library syakhandai daga bararu yaki plakat ban penrem yaki jingsha thombor jong ki kentei hagi babon ki rukam. Mentapat ngini phai syaki mat Khubor na Kylleng ka sorkar Karnataka kalayatu baka jingyap jong ki long kemi ki bawan kakun kala hiar naka nyup saungut house nem arhajar khat khandai arhajar arpo syaka henriu saungut house nem arhajar arpulai arhajar arpusau. Ki jingyap jong ki long kemi dang shen khamtam ha ka hospital ha Bellary kala penmi ya ka jing sngo khia jong ki pat ba ki he sarkar ki pensyong nongrem ya ki jingyap ha ki daw boper da ka ba pen ksan ya ka jingdon kam ban penbha ya ka rukam trekam ban ya ka jingkeno ban mentoi san Pyrthei. Menteri kena ka sarkar pedeng Ujitin Prasada upen pau ya ke jingkiu jong ke jing sedang kam balayalam daki kentei ha Kylleng ki palat nrius pa teli ki district ha India. Palat 100% na kini jing sedang kam ki dei ki balayalam daki kentei ka bapen I ya ke jingroi jong ke yok ka kot digital jong kari bat ka jing yadon bentalang. Menteri rang ba ka Jylla Manipur UN Biren Singh ula banjur ya ke jing don kam jong ka rukam ai inner line permit ha ka ba ya da ya ka riti dostur bat ki riti tenrai jong ka Manipur. Ai buram ya ke sarkar Modi na ka benta ka jing pentre kam jong ka da ka batmu ban yada ya ki nong shong shnong ha pedang ka jing kiu ka jing sngok hia jong ka jing persha jat penre.
Ka India block ha Manipur ha ka sngin kong kala panlong ye ka jing ye khi shong kalai mongor ha Delhi bandawa no menteri rang ba do kari Narendra Modi bo lejngo ya ka ni ka Jylla ka bala syak ta ka jing syak thambor bat ban penbet kloy ka jing ele persya jaj benri ko bala ne khat khandai banai kenti kinong yalam jong ka India block Badon shipotli giseng haba ajing kren ha kejingelang ha jantar mantar kila kam ba kesorkar pedeng bat kesorkar Jylla kim sim lala ban penbet ye kejing ha pedeng gijaj benriu wat haba kejing jong kipat ba kala syak penjot nemar kejing syak thambor ke ba klem sange kinong yalam ka India block kila dawaru ban weng no yo menteri rang ba ka Jylla UN Biren Singh nemar kejing bemla jong ban penbet ya kejing kulmar ha pedeng gejat benriu Pyrthei bat kejat benriu kuki zo ma kajing ja aksiden bas ngosi kebala ja kathan kurla jong kanong ba Mumbai haka khandai Tarik Nohprah haka ba ka wei ka bus electric bus kala tenra ya bon teli ki kali nriungut ki briu kila yam bat lai pesangut ki wei pat kila mensau la ong baya ka bus kebala nya ada usanjai more ubadang sedang bannya shim la la shu ban te la kam ya ka kali umore ubam shim la dikyat ula syakem bat syak pengat ha kendon peniap priu menteri rang ba ka Maharashtra ula pen bena ban siu bai luksan san lak tengka syagi bahing jong ki balak lat no bat ula betharu ya ke jing lut jing sep ha ke jing sumar ya ke bamensau on ai da ke BMC bat ka best kaseng kongres bat ki parlok jongka ha Raja Sabha kila rak ya ke motion bomdan jing syani asyuk persya iu chairman u Jagdip Dhankar da ke bekeno ba ula penyat ya ke ying dorbar ha ke rukam ke balik Shiliang ya ke ni ke motion bala soi da kumba nriu pungut AA ki MP la ai syau Secretary General kat kum ka article 67B jong ke riti sensyar kari kaliang persya ka keno bagi kam jong Dhankar ki pentut ya ke sensyar pajba bat ke jing trekam jong ke parlimen kaseng kongres kala keno baka sorkar ka khanglat ya ke jing yatai halor ki mat bakongsan kum ka jing bamsap ka jing keudor bat ka jing bom don kam don jam mentapat ngini phai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ka jing pang flu kala nang kiu ha ulan bator Mongolia namar ka jing jabo kal air kala long ka bajur syaba palat Khubor sensyar ki kentu ban deng mas bat ki wei kala dingeda ban yelek persya ya ke jingkiu state shushu u president Yoon Suk Yeol ulama ya ke jing syak khang le jing le ha pedeng ki jing tokit halor ke jing penjari ya ka an sipai bat ke jing syak keno bau syet kala yala kari ke ba penjur ya ke jing kulmar ha kasai ki pulit ka Ghana kila kem ya lai pongut ki briu ki bodon keti ha ke jing tambor bat jing lute hadien ka election lapan klan ya kejing pahara ban yada na kejing kulmar ke bakhamjur kinong Ghana kila lek ban tap vote ha kesengi sejan ban jit yo president thamai bat arspa nyofun ringut kinong mikmat jong ka parliament u president barim u John Dramani Mahama u badai u nongyalam jong ka liang persya National Democratic Congress u lapan benai ya kejing job jong u hagi social media ha kesengi play kajing ye kren jong ke he sarkar ke India bat Bangladesh kinang ya chakman hapdeng kajing ye kan art ke banangjur halor kajing syak thambor jong ki rit pa ha Bangladesh ka India kala banjur badai ban ai kajing ye da ye ki rit pa kat ba kajing ye dai kidang sakut Muhammad al-Bashir unong yalam kaliang persya ha ke Jylla Idlib ha Syria udang tau ya ke sarkar thamai hadin bala khlem ke jing sensyar jong Bashar al-Assad ka ba peni ya ke jing kala ka ba krau ha ke sanyi masima jong kari Syria hadin ke jing khlem jong ke jing sensyar ha Syria ka Israel kala penjur ya ke jing hiar thma dagi lingsun ban khanglat ya ke jing penpoi ya ke tiariale shakileno palat khat nriu million ngut kinong Syria ki don kam jing yarap ka jing petwer jong ki kentai bat ki khna ka khta jur bhai ki jaka sumar ki ladap lut bat ki jing yarap kidang yai beteng wat apdeng ki jing syak luti bat ki wei ki jing ka Amerika kala keno ba arngut ki he sarkar barim jong Syria kila le ya ki kam runar hakatma kini ki officer sentiat barim kidai ki batrai na ka bentak sarkar jong president barim ke Syria u Bashar al-Assad
Lakeno ba ki pensitam beng ye ki breo kontup ye ki nong Amerika hagi patok hagapor jong thma po yeng ha Syria. Ka US kalapen mi ya ka hukum ban kem ye ki henrei hadu menta 4 shimla yo setia ban lek kumta. Lada syak rai penrem kila ban syak set patok Xi Jinping. Ka Hamas ka kentu ya ginong Syria ban yateli hadin bagi bor persyak jong ki lekno kila kurup no ya ganong ba Damascus. Ka Hamas kala ong baka kersyan ya ki ba ka Syria bat ki buram ya ki jinglai luot bat kerai jong ka Syria. Ka Hamas kala penrem ya ka Israel halor ke jing hiartmai ke Syria. Kala persyak jur ya ginu-ginu ki jing temu jong ka Israel ban sensyar ya ka ri Syria lani ban pen mensau ya ki priyo jong ka. Ka Bangladesh ka syak ram shispa nriu puwai klor tengka na kebenta ka bai boarding ka bak lempat siu syak ka company sam boarding jong ka Jylla Tripura ka bagi khot ka Tripura State Electricity Corporation Limited. Menta ka TSECL kadang penbiang boarding nyopo haduk prapo megawatt man kasngi syakari Bangladesh ka ba mat ya ka jingduna ka ba jurba. Wara pedeng kepisah ke bak lempat siu ke TSECL kandang beteng ban penpoi boarding. Ke Bangladesh kala kerpat ban penkiu ya ke boarding syaka arspa sanpo megawatt nrei donkam ya ke jing menjur jong ke sorkar India nak bentak ini. Gitu gilong kimat-kimat, kublai.